Ko ki para syakri hau trai kan ongun na pedeng jong pi pidang singau yala de haga jing im go jong pi pidang syak sen syar don bor hau soitan haga jing im go jong pi pidang syak sen syar haga kerni pidang syak sen syar haga klim haga auria haga jing im go jong pi pila kwa e ban light na kata ka benta pila persyang ban syakri oblay henry pi hap shi ay hap kata ka benta haga ju shi ka ju bet pila persyang kat bala henry pimla kat ongut na pedeng jong pi la pi don hakum kata ka benta ka jing im go jong pi ngakwa an pen kan mau pi lang bana ka kten ka jong blay kalong ka basuk la pi kwa ban pen ko ngu la de hau trai kten ka jong blay no jakob la no basau khot ban nyo ko ong kum ne na mar kata to da pen ko ngu la de hau blay henry to yale persya yau soitan te un pet yap no na pi to pen ko ngu la de hau blay ong ka kten ka jong blay kata ka kamram ka jong pi la da pi kwa ban light na kita ke bau soitan wan ban syukor ka jing im ka jong pi man la ka por ha ka jing im ka jong pi shupen ko ngu la de hau try yale persyapat ya kita ki jing yale ha ka jing im ka jong pi ke bau soitan u persyang ban thame ha ka jing im ka jong pi yale persya ong ka kten ka jong ble wat pen ko ngu de na mar kata ha ka jing im ka jong ap ka jong pi ha bau try don ha ka jing im ka jong ap jong pi soitan hab ban mi de na mar kata la da pi kwa ban light na ka jing kerni na ka jing syate syakum na bom man na ka jing im ka jong pi shupen ko ngu yala de ka kten ka jong try tu soitan hab ban pet na ka jing im ka jong pi baru try nyo ban tai ta ka jing im ka jong pi wat ya lok shu bat ka perthai na mar soitan unyo ya ka jing im ka jong pi la da pi pen ya lok yala de bat ka ni ka perthai de na mar kata ai la ka jong ka jing im hau try pen ko ngu yala de ka kten ka jong try o soitan un mi na pi yale persya e kita ki jing yale aka jing im ka jong pi bo soitan persyang ban shoy ka jing im ka jong pi ngai skem ma pi long ki nong job na maru try la de ban job lupa yo soitan